Kani ka akashoni Shillong ka khubor ban puleru Elma Arwar kimat bakongsan jong ka khubor menta ka step ka khasaw tore ursaw kilong penpau jingero umintirang badu kari Narendra Modi halor ka jing pentrikam ya ka scheme PM Gati Shakti National Master Plan hakini ki license baladep hakari kerpat umintirang ba ka jela Meghalaya ukonat ke sama ya kinong song ka jela bakino sinyang lem sya ka Chief Minister's Relief Fund banyo aji yarap sya kitu kilanot kiblangat hak apot chlei ha kajela yo obi ne food poisoning hado prapungut kibreo ha adogre not garil seswek babam ya ushana khle balasnio shajir armut ke khot jong ka shooting association of Meghalaya uba John Khashing but uba nil shooting banlong ke khot ha ka organizing committee jong ka International Shooting Sports Federation World Cup final 8000 arsaw ka khubor ka babnya Menteri Rang Badu Gari Narendra Modi ula penpau ya kajingero halor kajingdap laisnem jong kajing pentrikam ya ke scheme PM Gati Shakti National Master Plan bal ulayat huru bakane ke scheme kalalong ka job bat ban penha ban penkiu ya ka infrastructure hakari uni Menteri Rang Badu Gari habat ho hak rensan social media ulong bakane ke scheme Gati Shakti kala penkiu ha ya kari haki bebun ki sektor bat ula penpau ru ya kajingero ya baru kitu ki bedan bendalang ban penha ya kani ke scheme kabalong shisha ke jingkir khu ka bakrau ya ki nong song snong jong kari Narendra Modi ula ongru balimba ka Gati Shakti kare India kala kiu step bah khamtam e ban pin urlong ya ka jingthmu jong ka viksit baran Menteri Rang Ba Gejala Meghalaya ukonat ke sangma ulak kerpat ya kinong song snong gejala bakin mi syahmat banyo senyang lang na ka benda ban ajing yarap ya kitu kilangat ki belangat ha ka apot chlei ha ka ni gejala khamtam e harilom garu la ban gro bagani ka jing chlei kala penjulor ya bon ki jingdon jing em bat ki yeng kisem jong bon ki long yeng bat na ki khatwei li ki district jong gejala ka West Garo Hills bat ka South Garo Hills district ki de district ki bala syak ta abha ha ka ni ka jing chlei bat kabala semru hadu khatnyo ngut kimin sembriu nagaliang ukonat sangma ula kerpat ya kinong song snong jong gejala bakino sinyang sya ka Chief Minister Relief Fund dakaba ula penpau baka jingno sinyang ke jongki la ka long ka baret ni ka behe ru kin penpailut syaboro kitu gilong yeng ke belangat ha ka ni ka apon naga benda ka jingno sinyang naga benda ka ni ka kam kinong song snong jong gejala kila ban pha ya usinyang ujongki sya ka account jong ka Chief Minister's Relief Fund lemba ka State Bank of India Secretariat Branch but UIF code uday SBIN 0006320 but account number uday line reo pra iway nyo iway pra reo sao not san ka Ministry of Home Affairs kalabatha ya baro kitanat jong ki Central Department bat ki administration jong baro ki jilla bat Union Territory jong kari bat kinpin kiu ya kalama jong ka United Nations lembat kalama jong kari halor ki building ki bahe bat kongsan ha ka apsaw pelik menta ubnai ka bade ka sni barhi ya ka United Nations Day ha ka jogo por ka Ministry of Home Affairs kalabatha ba kayeng basa ka President Jonggari kata ka Rashtrapati Bhavan kayeng basa u Vice President kari ka Parliament kayeng bisar bahakli du Jonggari ka Supreme Court kayeng sa jongkilat ni Raj Bhavan ki Raj Niwasi ki Legislative Council ki Legislative Assembly bat ki High Court kimde ban pinkiu ya kalama jong ka United Nation ha ka ni kasni kalagan ka jingja pluding ha ka building jong ka OB shopping mall ka badon ha Khandailat Police Bazaar ha ka step jong ka sni ublay ka khalai tari urisaw 8000 arsaw katkum ka khubor balayolom laong bakani ka jingplo kalaja ha ka step jong ka sni ublay na ka daw jong ka short circuit ni ka jingthut ka boarding na ka way ka hotel ka badon ha ka ni ka shopping mall henday dombak bakani ka jingja kalaja ha ka por min step bat kumjuru ha ka sni ublay kam da don bunhan ki brew ki bayat ha ka ni ka por namar kumbang ngitip bakani ka ka de ka jaka ka bujudan bon bahal ki breu khamtam ha ka por minsni basni poya kat halu bapinmi ya ka ni ka khobor umpat don ka lo ka jingtip halor ka jingdo no ki mar ki mata ni ki wei ki jingdo kale niam Durga Puja hanong ba Shillong kalakut no hinin kesni da ka jingbrat no yaki blay ki jongki hakiwa ka jingrakhe ya kale niam Vijaya Dashami Durga Puja kalakut no hinin kesni da ka jingbrat no yaki blay ki jongki hawa umkhra apolo hanong ba Shillong laban gro ba ka jingrakhe ya kale niam Durga Puja menta usnam hanong ba Shillong kalalong ka ba shongkun ba shongshit ma ha ka ba kani kale niam Durga Puja kalakhring ya bon ki rungek Hindu ba nyawanshim benda
Haka ni ka puja bawat haka sikut nesni beru la saki ya bun ki runget Hindu ki balara ya la ki blei Durga na ka mat pendal bapher jong kanong ba banai break par habra hawa amkhra. Haka jo ka por ka Sulguri Anchalik Durga Puja celebration haka song Sulguri ka badon South West Garul Sisik la saki ya ka jingwan simbata Sheikh Rahim de ki jarmut ki runget Hindu haka ni ka lenyam Durga Puja. Shushu ka jingra ki ya ka lenyam Durga Puja hajowai ka long ka basong kun ba haka ba la ki hajar mut ki runget Hindu ki la mi shakmat benya simbanta haka ni ka lenyam Durga Puja la sakhiru ba ki khot jongka Sarbajanin Durga Puja Committee hasur jirwai ki la sim ki la mi unti lang benya simbanta haka jingbra blai ka long hawa mintulu halenter kani gade ka Akashwani Shillong ka bolam chipi ya ka khubor. Palak prafumur kibero kila pentikna bikla yo ya ka food poisoning hadin bikla de bam ya usana khle ha adok gre ka badon hanot garo hills district kat kum ko khubor bala yo lom la pentip bah ka khandai tarik urisaw araja arpsaw kladon gji le ka football ha Chenangre Stadium ha adok gre ha ka baladon ki bre ki bana kani kathan ki balawan pe ka ya kani ka jila kai football kila thiet chana khle na uwe unong de shana bat hadin ba kila bam ya uni ushana kila kempang kensan la penkit marmar ya kini ki bre sha adok gre PC hanai na preng kini la ron remut ki bre ki bala kham shitom ha bat la penkit no eki sagati bat golpara na ka banta banyo ya ka jing sumar ka ba khampaka halor kani ka jingja la penlong ya ka jing tokit ka ba banya bat ya kani ka jing tokit lale hi ka Boston Shah District jong ka North Garils District ka khubor ka pentip ru ba uli usana khle lapha sa Shillong banle ya ka laptes kat hadu ba pindi ya ka ni ka khubor ka district administration jong ka North Garils District kadang up ya ka kaipot la ka long na ka jingtokit bat ya ka kaipot na ka laptes ujula ngalong biang ujumai uba ka jingtho ka long South Point R Richter scale magnitude ulaki ha ki benta ba hapadeng jong ka jala Assam ha ka step jong ka sngi ublai ka khatlai tari urisaw arhajar arsaw ka khubor ka pentip ba kamchim na ka no ka jingja ka ba sngosi ni ka jingjulore ki mar ki mata na ka ni ka jingki ni jingkiyo jong ujumai hadu ba pemi ya ka ni ka khubor na ka leng ka tanat ba ripet ya ka ni ka kam jong ka sarkar jala Assam ka da penlong ya ka jingwat banya na ki district jong ka jala banyo ya ka kai hot yo don kono ka jing julor ne ka ni ka jing khe jong ujumai kat kum ka karwo balapha limba ka official data uni ujumai ulakhe ha ka por nyo bache south nyo minute min step ha Udalgari district ha ka benta ba sethei jong ka wa Brahmaputra Armut ki khot jong ka shooting Association of Meghalaya ki bakanthop ya uba John Kharsiing ubaderu Vice President ka National Rifle Association of India but ubalong ru President ka Shooting Association of Meghalaya lembat uba Neil Shooting ubade udkhot ka Executive Body Member jong ka National Rifle Association of India but ubaderu General Secretary ka Shooting Association of Meghalaya kila Shajit banlong ki khot ha ka Organizing Committee jong ka International Shooting Sports Federation World Cup Final 8000 apsaw bala penlong da ka National Rifle Association of India ha ka Dr. Karni Singh Shooting Range ha nongba New Delhi na do ka khatlai tarik ha do ka khapra tarik urisaw arajar apsaw ya ka ni ka International Shooting Sports Federation World Cup Final arajar apsaw on sa wan ban player da umentri katnat elaka jongkari Dr. Mansukh El Mandavia kum ukongsan ha ka jingdon lang u President ka International Shooting Sports Federation Luciano Rossi kum usubut kongsan lembat kiwei kenam kilendan menta ka janme ka khatsaw tarik urisaw arajar apsaw ka Adventure of New Trap Off-Roaders na ahor ha kasingset jan jong ka khalatay urisaw kalapun kot no ya ka yakop nya kali off-road ha khasati ni chapa ka badon ha umtham jong ka Riboy District ha gani kasingila pungkot ya gani ka yakop nya kali off-road lay don lang daw Additional Deputy Commissioner jong ka Riboy District uba MB Tongper kum ukongsan ha gani ka yakop nya kali off-road kinong nya kali kilapin isisya ya kisap kipong ki badon ha ka rukom nya kali ha ka jaka ba sokram bat balong klaw bala wanya simendaru ha gani ka yakop nya kali off-road da kinong nya kali off-road ki bana ka jela Assam Kerala bat na kiwei de ki jelam kato ka khuwal kalakot ka bawan chapi na ka studio jong ka Akashwani Shillong bat sakhan yat por ni saya so bat ka Delhi station na ka benda ka khubor khtin Hindi bat bot pat khubor ha ka khtin phareng kane ka dei ka Akashwani Shillong